Apostol Paul ju kynduh yo Jisu dei usenran jong Jisu ju yo yo Jisu hagi sahu gospel Jisu haswa kajing yap pada shwa jong jimi paju ju kynduh yo Jisu hynrei une ujo ubri u Apostol Paul tho kham bniah shaphang jong Jisu batai kham bniah bat kham janai shaphang bo Jisu udei utau Chris kumno ubri ubom ju yo Jisu batai kham ban yo kibri ki yo Jisu Sangap Petros udah senran jong Jisu, Apostol Paul bat ki senran jong Jisu kidai ki ba yedon hakti kejat Jisu lai snem hynrei unipar Apostol Paul dei senran Jisu hynrei batai kham janai kham bniah shaphang Jisu bau de to Chris palat ban yikini ki senran jong Jisu utho shibun ki chithi palat banya ki ne senran jong Jisu brokhon shiteng na ke testament bathamai udai Apostol Paul batho kumba shiteng haganu gudur ubri ubom ju yo Jisu batai kham bniah palat bani kita yo kejubab kalong besuk namar itho yo Chris itho yo Jisu baru Chris na kakot niam jong uhi kakot niam jong kaba upule baro shijing kham pule ye ga kotniam jong ki jiu palat ban ye kini ki senran jong Jisu kham pule bha kham wat bniah bha ukren udalade yetho ikata bad daga jinslur ong ikata habo yetho habo tho ye ki sithi jong Shiginong Philippi kalenong kaba lai uyatho kumne hagadukot kabasau pagabasan wong kumne ngadai ubri ujiu naga judge Israel naga judge Benjamin Hebrew naga Hebrew hagaba debat ko hukum Moses ngadai Parisi barang debat ke jinshit remniam ngada shirhe mahaduk bana pensitom ben yaga balang balei hak ba debat ko hok kepada ka jingej nga dei ubaklem jingrem uyitho de ong hak ba debat kan niam jiu nga dei ubaklem jingrem hak ba debat ko hok kepada ko hukum lada piong bai la ban rung shik hima balei kat bakum ka jingle hukum ngade ba klem jingrem ngade top ngade number 1 ngade jiu ba shirhem haduk kata-kata yo balei pitip kumnu nang ban ong haduk kat ni namar udah beri wat bniah thik bin ialah kakot niam jong kham pule shibon sha ia kakot niam jong palat ban ya kisenran jong Jisu namaro de berubah start sab kisenran jong Jisu kidai negathan Galilee bat kinong Galilee haga por jong Jisu la nyew ki bagdai ki briu kumba mengisi ni ki palat chnong ki briu ki nong kendong ki briu ki bom late school ki briu ki bom start ki bom nang
ke shnong ke basak din. Tak ada ke Galilei hak tu por jong Jisu kio ye kinong Galilei baru hot bekidei ki palat shnong. Kidei ki bomler. Na kata kada Nathaniel unang ban kiliong hatu ke babha kalap banwan na Nazareth. Ke Nazareth ke dona po Galilei. Namar ki mut baga Nazareth namar hak por jong ki. Ke Nazareth ki pej ye ka ki pej po ye gani shnong. Bak kada ki shnong ke basak din. Lada ye nujor bat ke Jerusalem ke Galilei gede third class. So kini kisenram jong Jisu borok ki im haduriau ban tong dok kha borok si jing im. U apostol Paul pat nadu bo udang sedang ke samla ulai ban pule haganiam jiu jo syahikai hau berubah pauna ma po Jerusalem u begerteng u Gamaliel. Bat ula pule ye kot niam jo ula la lendet ye ka baru ong lada lej beneng degani ngade bakhlem jirem ngade number 1 ba yang hag himau blai naga tagada utib bha shaphang laga kot niam bat baro ka ba u apostol Paul batai shaphang u Jisu ba udeu Chris kamdei na ka ega ba u Petros ritho yo kamdei na ga ega bagi senran ki tho yo Jisu shaphang Jisu yo baro ka ba u apostol Paul u ye tho ba shaphang u Jisu ba do Chris baro ka ba u yo ka dei na ka kot niam jo dei na ga khana bu Petros u ye tho shaphang Jisu mdai ka dei be na ka ba pule na ga kot niam jong u ba du lap na ga kot niam jong u ba u Jisu u ba na Nazareth u dei da shisha u tau Chris na ga ta ga dau ha ba batai u Paul u batai ha ba tho shiti ha ba u yelap na ga kot niam jong ki jiu u yelap umdon briu bala baneni abaru haga kam jungi apostol Philip kewe kecing kren hawe geden jing kren upen sngap jari ke beri bestat upen sngap jari ki jiu upen sngap bat kumta ter don ki kep ke bakim ya sngap jar ki mod ban penyap ban thema u bat kum gini ke jia haga jing sikri ju apostol Paul hynrei apostol Paul do beri bestat haba ukren uklem kren ong ngai da shisha bo jislong Chris nama Petros itu ingat ngai kynduh yo Petros ngai sabur khasan sngi ngai kynduh ro yo para jong u begerteng yo para jong Jisu Jacob itu khana nga shaphang jong Jisu kumno ba de Chris kumno ba de ta Chris u klem ong ta barok ka ba u tho barok ka ba yalap bat ka ba u tho ka de bej ka ba kersoi naga kot niam jong naga tagda u senang ban batai kham bniah shaphang Chris shaphang Jisu bau deu tau Chris palat banyu Petros palat banya barokhoi kisan ranjo bad deu apostol Paul de ke jing tho jo ge pelong ye ke perthai Kristan ba kanlong kumne kumbakalong manta do bri ba start hado kata-kata tadi apostol Paul shibun ki jiu kishon yo Paul